Ka Joint Action Committee jong ka All Riboy Passenger Vehicle ka badai ka kanhun sinrop jong kinongnya kali kamay haka kanreu turik jembang Hajar Pulai kilalit banya kendu eu Deputy Commissioner Riboy District banya kran halor kimat ki bana kaliang ka kanhun kinongnya kali kamay kimat jing nakadaw ka jing penslam ban pelaj ka pisa duty COVID-19 duty election ka badang syudap bat kiwe pat ki jing siu ki bala sakut slam hakaban nakaliang ke department jong ka sorkar tim pelaj hadu menta. Ya kane ka kenhun kinongnya kali kamay lalam khmat da uba Vincent Sokwai kumu secretary uba Binas Makri kumu chairman haringkat ki pat ki parad khot ki badai kinongnya kali kamay. Habakran syakilat pathai kubor kinongnya lam ka JSC kilayat hu banakaliang u Deputy Commissioner Riboy District ula kular ba on penbet ya kane kakam hapok khatsan lani arposngi kumjuru nakaliang ka kenhuan kilaong balada kimla ban penbet kloy kum kinongnya kali kamay kinom tre shu ban sia shim bentalang bat ka sorkar hakino kino ki cap menta kasngi nakaliang ka Joint Action Committee of All Riboy Passenger Vehicles ringkat ki nong yalam jong ki asosian beper nilai awan benbu kador khas ka jungi Hakmat Deputy Commissioners Badan Buram Jaga Distrik Kajungi ban penpau ya ki jingye ki ba ngi ki try kali bet ki drivers ngi kendu ka jingye ka ba ngi kum ki try kali bet ki drivers ngi kendu kalong halor ka jing bom penlaj pisah ka sarkar ha ka duty ki ba mangi ki drivers ngi la le te kabil ka badangsa kalong nadu kabil jongu COVID-19 katar ngin pat yo hadin kata ki duty ki bangilej kakapor Independence Day Republic Day katar ngin pat yo te hadin kata kabil ka ba late duty haunu election MLA badang sudapsian kataru ngin pat yo haswa ba nakaliang ka district administration kan bat I kali jungi ngilawan bani kendu bani keren alor ka jing suki ban siu ya kapisa ngiladon ka jing keren nakaliang ka district administration kila ong yingi ba ya kaneka bil jong ka election duty kinom penslam ban penlaj henrei ka ba pensa lengwa ane pensa yangi ka umdum wat hadu mentaru ngimpat yo ya kata kabil ka bangi dei hok ban yo dei halor kata ka nongrim ilayawan ban kendu ya UDC te hakane ka jingi kendu jungi UDC kalong ka eke ka basngu tenan ban kaliang ka jungu ula kular hakmat jungi menta ka sngi ba ya ka bil jong ka election duty lakumno hapok ine khatsan lane arposngi unsa penlaj no kata gadai ka jingkular na kaliang ka jongu ngi penpau ka jingsungu yo disi jungi halor gane ka jingsimkia ka jongu bat na kaliang ka jongu ulaong ru baya kane ka bil COVID-19 bat kiwe ki bil ki bangi dangsa unsa simkia bat unsale kat bala na kaliang ka jongu ban penlaj no kamploy na kaliang ka jungi ngi so ban penpau tanggatai